ka khubor ka sngewsih bahana ka jilla Assam aga khatsan tarik Lber Arngut ki pilot jong ka Indian Air Force kila Khlad no hadien ba ka Liengsuin thma Sukhoi Su30MKI Jinghap haga distrik Karbi Anglong kini ki Arngut ki pilot kilong u Squadron Leader Anuj but Flight Lieutenant Purvesh Duragkar Katkum ki jingtip na ka Indian Air Force ka Liengsuin ka lami na Jorhat Airbase ha ka por kumpan riusop san janmiet na ka bynta ka jinghap ka bawanla ka sngi Hynrei hadien katto katne por ka jingïadei radar hapdeng ka Liengsuin bat ki nongpek perman ha kandau ka lajano ha ka por kumpan nyau sop ka janmiet hadien kane lalaba ka Liengsuin ka lahap ha ki lum khlaw jong ka thain chokola ha ka ba dan hapo ka Bakoja subdivision ka KarbiAnglong kumba 10 kilometer na Jorhat kinosong snong kibadon hajan keliyathu ba keliyo sngew ya ka jingpai ka bajor bat keliyarap ya ki kinhon wat da ka pendon kam da ki toj bat ki jingshai man wat ya ka bynta jong ka Liengsuin ha ka ta ka jaka khlaw ka pachngai sngewsih ban ong kini ki Arngut ki pilot kila Khlad no ha ka ne ka jingjia bat ka Indian Air Force ka lapan pawi ka jing sngewsih ka pakraw bat ka jing ai mesin sya ki long yeng jongki ki bor ka bedai khmi mta kin sedang ya ka jing tokit ban lap ya ka jing dawa ka batikna ha ka ne ka jinghap jong ka Liengsuin ka baja ha ka por ka padang le ya ka night training shorty ka Sukhoi Su30MKI ka dei ka wei na ka Liengsuin thma ka ba kong san tam jong ka Indian Air Force ka ba palat arspan reportedly ki dang don ha ka fleet jong ka ri India ka ne ka jingjia ka long ka jing du nong ka bakraw bat ka ri India ka ma burom ya ki ne ki rangpa ki bachelor ki ba IT ya ka jing im ha ka jing shakri ya ka ri khubor na ka banta jong pi lada pi sngop knat ikane video sngop ha subscribe like but share ya ka channel jongi ban yo sngop shu ya khubor thamai khublai shibon